khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Pa Ïem Ainam Manik Syiem, u Syiem ka Hima Mylliem, haduh mynta ka sngi Thohdieng jong ka taïew, um shym la pat ïoh ka lad ban shong ha ka shuki khet Syiem, hynrei u la shu hap ban treikam ha Dorbar Hall ka Hima, namar u Acting Syiem ba la thung da ka District Council um pat shym la ïehnoh ïa ka kam. Ka jingbym ïehnoh u Acting Syiem, u Alban Frederick Syiem, ka dei namar ba um pat shym la ïoh ïa ka hukum na ka District Council ba un ïehnoh ïa ka kam kum u Acting Syiem. La sakhi ba u Ainam Manik Syiem, u Syiem ba la shimti biang ïa ka kam kum u Syiem ka Hima Mylliem, u la hap ban treikam ha Dorbar Hall namar u Acting Syiem u dang shong beit ha ka shuki. Lah ban kdew, ka District Council ka la suspend ïa u Ainam Manik Syiem kum u Syiem ba pura ka Hima Mylliem, da kaba ong ba ka Hima Mylliem kam shym la siew ka khajna sha ka District Council. Hynrei ka ïing kashari ka jylla ka la hukum biang ïa ka District Council ba lamkhmat da ka VPP ba ka dei ban thung biang ïa u Ainam Manik Syiem kum u Syiem ba pura ka Hima Mylliem, hynrei haduh mynta ka District Council kam shym la pat ai ka hukum ïa u Acting Syiem kaba ki la thung ba un ïehnoh ïa ka kam. Kumta haduh mynta u Ainam Manik Syiem um shym la pat ïoh shong ha ka shuki khet Syiem bad u la treikam kum u Syiem ha Dorbar Hall.